U Acting Syiem ka Hima Mylliem, u Paiem Ainam Manik Syiem, ha ryngkat bad ki bakhraw jong ka hima, mynta ka sngi 20 tarik u Nailar, ki la kyntait ïa ka jingkynnoh jong u nongïalam ka seng HNYF Shillong Region, da kaba ong ba khlem ïaid lait ne leh marwei ha kaba ïadei bad ka jingai ka jaka sha ka shnong Umshing Umjapung. Kum ban shu kdew, ka HNYF ka la kynnoh ba ka ai jaka ïa ka Hima Mylliem haduh 36,000 square feet bad kumjuh sha ki 14 tylli ki longïing ka shnong Umshing Umjapung ha ka Law Syiem. Halor kane, u Paiem Ainam lem bad ki bakhraw jong ka Hima Mylliem ki la pynpaw ba ka jingkynnoh pyrshah ïa u Acting Syiem kam long kaba shisha, namar ba u Syiem khlem leh marwei, hynrei da ka jingïatiplang jong baroh ki myntri bad ki bakhraw jong ka hima ha kaba ïadei bad ka jingai jaka. Kwah ban pynshai sha baroh hi ba ïa kane ka kam ngam dei ba nga leh donbor tang da nga shimet hangne bad ki katto katne ki myntri. Ïa kane ka kam ngi la ïarai da ka Executive Dorbar hadien ba ngi ïoh ïa ka jingkyrpad na ka liang jong ka Mawlai Town Dorbar bad ruh na ka shnong Umshing Umjapung halor ki 14 tylli ki plot jong ki riew shimet kiba don hajan jong ka tyllong um jong ka shnong kaba hap hapoh ka Umshing Umjapung. Te na ka liang jong ngi, hadien ba ngi la ïoh ka jingkyrpad na ka liang ka Mawlai, te na ka liang jong ngi ngi la ïashong da ka jingtiplang hi jong ki myntri hi shabar jong ka Executive Dorbar ruh. Namar kumba phi tip hi, ki myntri na ka liang kiba don, ki bym don lang bad ngi, kiba pyrshah, kito na ka por sha ka por hi ki pyrshah hi. Kam dei kane ka sien kaba nyngkong ha kane ka por ba nga long Syiem ma nga ruh. Na ka por sha kawei ka por ruh, naduh ka por ba ki, por ba kham mynshuwa ruh, ha ka por ba ki ai lum jingtep ïa ki balang bapher bapher ruh, dei kine ba pyrshah. Haba kum ka hima ka don ïa ka jaka, haba ka don ka jingkyrpad na ka liang jong ki khun ki hajar, ïa kata ruh ngi hap ban peit thuh ba la ka dei kaba shisha ne la ka dei ka bym shisha. Te wat la katta ruh na ka liang jong ngi ba ïadei bad kata ka jingkynnoh jong ki kata ka 36,000 square feet, ngi la leh kaba dei te. Ngim shym rai shimet. Namar ka jingai jaka hangtei ruh tharai na ka liang jong kito ki samla na ki HNYF Shillong Region, khlem da wad jingtip bha ba ka jaka ka shnong ka don ne kam don hangtei. Ka jaka ka shnong ruh ka don, kumba ai jingthoh da ki rangbah shnong nangtei, da ki kheiñ kyllum lut baroh bad tyllong um bad ki lynti syngkien, ka poi kumba 10,000 tam. Te na ka liang jong ngi ngi la leh ïa kaba dei, ïa kito ki 14 plot ruh ngi ai ha ka jingtip briew tip Blei. Halor ka jing haba shit haba shai, ngi da don ruh da ka jingïalang. Don ki trai jaka hangto, kaba ka jaka jong ki ki don 3,000, don ba ïoh duna ïa kata, don kiba ïoh tam ruh namar ka jinglong jingman jong ka jaka. Te kaei kaba pynlong bad ba kine ki HNYF Shillong Region kin shu kynnoh beit, ka la long ba pynban kaba kynnoh ïa nga shimet. Namar balei? Ki thew beit ba u Ainam u leh donbor. Namar na ka liang jong nga, khlem ka rai jong Executive Dorbar, bad khlem ka jingtip jong ki myntri, nga ngam lah te ban leh marwei ïa kane ka kam. Namar kumba phi tip hi, katkum nga ïaid lyngba ki history, ha u snem 2016, 16, 17 ka la don ka jingshna ïing hangtei hapoh jan katu tyllong um, jan Umsohlang tu. Te ka la mih ba ka jnguid ïa ka tyllong um hangtu, kaba la long ruh ïa ka shnong hangtu ban duh um da kumno kumno, la jan da ka taïew. Te haba ka don kum kata ka jingkyrpad, te na ka liang jong ngi ngi leh, namar balei kane ka long beit ka ktah ïa ka um bam um dih jong ka shnong Mawlai baroh kawei. Pyllun hi. Te haba hadien ba ngi la shong da ki saw san tylli ki meeting bad ka Mawlai Town Dorbar, nangta bad ka Mawlai Umshing Umjapung, ngi sa shim ïa ka rai ban ïaleit ïakhmih ïa kata ka jaka hangno ba kham ibiang. Ym dei ba ngan leit tang ma nga marwei. La leit lang, te ngi la peit hangno ka jaka kham ibiang. Te ka long ba balei ka poi kane ka 36,000. Ka long ba Ngi na ka liang ka hima ngim dei ba ngi ai sha ka riew shimet ne ngi ai ïa ino ino ki briew te. Ka long beit ka jingkyrpad jong ka dorbar shnong. Namar ka dorbar shnong katkum ka shithi ki kyrpad, Paiem, to ngi donkam ban shna ïa community hall, nangta ngi donkam ban shna ata ïa Anganwadi Center. Te hangta da ki thew namar ka jingdon sa utu u wire high tension. Jingdon jong utu high tension te kine ki trai jaka ki long khohñioh kin ban shim jaka hapoh ba don utu high tension. Te na ka liang ki dorbar shnong te ong, to Paiem, ïa katu ka jaka ngin shim noh ka shnong hi. Te da kata kan da ki thew ka poi kumba 36,000. Lada nga leh ba bakla, te lada ka na ka liang jong ka HNYF ruh, lada ma ki ki shim na ki jingkitkhlieh, lada ka duh um hangtei hapoh shnong Mawlai, na ka liang jong ngi ngim shu ei te, ngim ïoh, ngim ïoh ngim duh. Ngi kloi ban cancel ïa kane ka agreement ruh lada ki shim ma ki ki jingkitkhlieh. Lada kim shim ma ki te na ka liang jong ki hima ba wan, ngim dei ba ngi ai ïa ki bar jylla ruh. Ngi ai ïa don bok kein ba ki hap ba pud u sam jong Mawlai, Umshing Umjapung te ngi ai hangtu kein ba hap lang bad ki. Lada ki sngew ba nga leh bakla, te balei wan sha kami sha ngin ïakren. Balei ban shu kynthoh sha ki shabar ma? Namar kumba ong ma ki, ai por, ai por shi taïew. Te ma ngi na ka liang jong ngi ruh ngi la pynshai ïa ki unofficial lyngba ki media hi. Te lada ka don official na ka liang jong ki la ujor sha District Council, lada ka poi official te ngi ruh ngin sa jubab official sha District Council. Hynrei kaei kaba na ka liang ka jong ngi hi ngi la ïoh ïa kane ka jingkyrpad napoh ka Mawlai Town Dorbar ha ka 23 tarik bnai ba lai 2020. Ha ryngkat ki sakhi satar kaba ki la sign kine ki rangbah shnong baroh ka Mawlai Pyllun ki don haduh kumba 50 ngut tam ei ei. Te hadien nangto ka wan sa ka jingkyrpad na ka liang ka shnong Mawlai Umshing Umjapung. Te hadien nangto ka long ba ïa kane ka jingkyrpad ka dei ha ka 8 tarik September 2020. Hadien kato ka wan ruh sa kata ka jingkyrpad kyrpang na ka liang ka shnong Umshing Umjapung na mynta ban shna ïa kane ka community cum sport complex, Anganwadi bad kiwei kiwei. Kane ka ruh ka la wan ha kane ka 8 tarik September 2020. Te hadien kane dei na ka liang ka jong ngi ki ai in paper. Te hangta ruh ngim pat lah ban shaniah hato ka don ka jingshisha haduh katno kata ka jingdonkam ïa kata ka sus. Hadien kato dei ka long ba ngi la ong ïa ki, ïa ka Mawlai Town Dorbar ba kan lum kawei ka meeting. Ïa kane ka meeting la lum hangtai hapoh Umshing Mawkynroh ha kaba la don lang na ka liang ka Mawlai Town Dorbar, nangta na ka liang ki myntri ki hima Mylliem, nangta bad kane ka shnong Umshing Umjapung. Hadien na ka liang ka KHADC ruh ym dei ba ka shu ong beit em phi la pan ngin ai noh. Hynrei ki da buh ruh ïa kata ka inspection na ka liang ka District Council. Hadien ha ka 25 tarik bnai 1 2021 ka mut la wan inspection na ka liang ka District Council. Hadien ba kane ka inspection baroh ka i ba ka long genuine. Hadien kato dei ka long ba ngi sa ïoh ïa ka approval ha ka 4 tarik bnai ba 2 2021. Te na ka liang ka jong ngi dei nga sngew ban wan ban pynshai hangne dei ngi ngim shym la shim itai bai khyndew tang khyndiat ruh. Kane ka 77,000 ka dei kaba na ka liang kito ki trai hi ban pynkhreh ïa ka agreement, ban pynbiang pynbit ïa kane ka kam baroh ka dei haduh ban pyndep ïa ka notary, iwei i trai jaka i hap ban siew 5,500. Te ka mut kaba mut bad ka shnong ka la long 15, te baroh kane ka long 77,000 tyngka. Te ïa kane ka pisa namar ki shnong ki aiti ha nga ba ngan pynbeit ïa u lawyer. Hadien ha kane ka sngi ba nga receive ha ka 19 tarik 1 2001. Bad hadien tang 2 kynta ei nga la phone noh ïa uto u lawyer ha kajuh ka por, ïa kato ka pisa ruh nga la ai noh sha uto u nongpynleh u lawyer. Bad sa kawei ruh ka long haba ngi i mynta hadien pat kaba dang shu mih kane ka kot khubor kaba ngi i ba kita ki myntri BN Shapru bad katto katne ngut kita ki myntri kiba ju pyrshah ïa ngi na ka por sha ka por. Kaba ki kdew ki la batai, ki ong ba ka dang don hapdeng ka inquiry, ym lah ban ai ïa ka, ban ai jaka ïano ïano. Hynrei nga sngew ban pynpaw hangne kaei kaba na ka liang ka jong ngi hi ngi sngew ba balei ba ma ki shuwa ba kin kren balei kim dap peit shuwa ïa lade. Ngi lei ngi ai tang i khyndiat itai i jaka dei iba 20,000 square feet tam malu mala. Hynrei kaei ka jingai na ka liang ka jong kane ka kynhun ha ka por ba in shad u P N Shymphru bad ki katto katne kita ki myntri, ki la ai ïa ka jaka sha ka PWD da ki bun akar. Naduh na tei na poh Mawpat kato ka lynti kaban mih hapoh Balfron, kane ka jaka ndei lada kumno kumno ndei ka la bun akar lada ngi kheiñ. Hynrei ma ki ndei tang ka executive dorbar ruh ki khlem shim la shong. Ngi ne ngi la da rai da ka executive dorbar. Hynrei balei ha ka por ka jong ki kata ka inquiry committee, kata ka inquiry na ka magistrate kam treikam? Balei phi kdew ïa ngi phi ong ba kata ka inquiry na ka poh magistrate ka treikam tang na bynta jong ngi sa? Te nga kwah ïa ki ba shuwa ba phin kren sngewbha da tip ïa kaei ka jingshisha bad ïa kaei kaba phi la pyrkhat shuwa ïa lade.